To ngi ai nguh ïa U Blei ha kine ki sngi pat ngan wanrah biang ïa phi sha kine ki jinghikai kiba kordor haduh katta katta, kiba nga la ju kren ïa kine kumba nga ju ong, ïa kiba nga la ju pule ïa kine la bun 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 sien. Bad nga la ju kren ha ki jingïaseng kiba pher bapher ïa kine kiba nga ai mynta hapoh kane ka voice message. Bad wat la nga la ju kren bun sien, hynrei ki don kiei kiei kiba thymmai kiba U Blei u ai haba nga pule biang ïa kine ki jingjia ha kine ki Kam ki Apostol. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi nyngkong jong kane ka taïew. Bad nga ngeit wat lada ngi khlem pat ïohi ba ka government ka pyllait ïa kane ka internet sha ki paidbah, hynrei ngi pyllait beit ïa ka YouTube man la ka Sunday 11 baje. Nga pyllait beit ïa kine ki jingkren man la ka Monday, ka Wednesday bad ka Friday. Bad ngi pyllait ruh wat ïa katu ka jingkren kaba janmiet ha ka Sunday saw shiteng, katu ka live service. Bad nga da ngeit ba wat lada ka internet kam pat lait, hynrei nga ngeit kan lait kloi, khnang ba phin ïoh biang ban peit kito ki bym don ki wifi, ki bym don ka internet sha ki jaka kiba pher bapher. Nga ngeit ki bapli ki donkam ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin duwai. Nga kwah phin ïai kynmaw ban duwai ba U Blei un pynwanrah noh ïa ka jingkhiah ha ka sorkar, ha ka ri ka jaitbynriew. U Blei un ai ka jingstad ïa ki nongïalam kumno ba ki lah ban pynbeit ïa kane ka jingeh kaba don mynta ha ka state Meghalaya, ba kan don noh ka jingïashongsuk shongsaiñ, ba ngin ïohi biang ïa ka jinglaitluid jong ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka mai ka jih, bad khamtam eh ba ngin ïoh ban shakri bha ïa U Blei. Te nga ngeit ngin ïa sdang ïa kane ka jingkren kaba ngan kren mynta ka sngi ka dei shaphang ki kambah ha ka dewlynnong Melita. Ngan pule ïa kane bad hadien kata ngan sa kren ïa kane ka jingjia hangne. Ka dei kaei kaei kaba khraw. To ngin ïa pule. Te ynda ngi la ïoh lait im, ynda kumta ngi la ïa tip ba la khot kyrteng ïa kata ka dewlynnong Melita. Bad kita ki nongkyndong ki la pyni ka jingleh ïeit ïa ngi kaba kham phylla. Namar ki la sliew ding bad ki la ïa khot sngewbha ïa ngi baroh namar uta u slap uba mynkatta bad namar ka jingpyjah. Hynrei u Paul haba u la lah khar shibah ki dieng, u la lah tei ki ding, u seiñpuh u la mih noh, namar ba shit ba u la snoh ha ka kti ka jong u. Te mynba kita ki nongkyndong ki la ïohi uta u mrad ba u sdie na ka kti jong u, ki la ïa ong paralok, khlem artatien une u briew u long u nongpynïap briew, uba haba u la ïoh lait na ka duriaw ka kput kam shym la shah ba un im. Pynban haba u la kynther noh ïa uta u mrad ha ding um pang ei ei. Hynrei ki la ïa khmih lynti ba un sa siep noh lane ba un sa kyllon ïap shisyndon, hynrei haba ki dang ïa khmih lynti slem bad ki la ïohi ba um shym sniew ei ei ruh, ki la ïa kylla jingmut bad ki la ïa ong ba u long u blei. Te hadien kata ka jaka la don ka khyndew ka jong u rangbah kata ka dewlynnong, uba kyrteng u Publius. Une u la pdiang ngi bad u la sumar bha ïa ngi lai sngi da kaba leh burom. Ka la jia ruh ba u kpa uta u Publius u la pang khie shoh bad ka sohot. Haba u Paul u la leit rung bad u la duwai bad u la buh ïa la ki kti ha u, u la pynkhiah ïa u. Te ynda u la leh ïa kane, kita kiwei ruh kiba la don ka jingpang ha kata ka dewlynnong ki la ïa wan ha u bad la pynkhiah ïa ki. Kiba la ïaleh burom ruh ïa ngi da shibun ki jingai burom. Te haba ngi la pynmih noh ïa ki, ki la ïa buh ha ka lieng kiei kiei katba ngi donkam. To. Phi, kane ka dei ka jingjia kaba kham kyrpang shuh shuh ha ka Baibl, ha ka jingshakri Blei ka jong u Apostol Paul. Lada phi pule ïa kane ka jingjia, lehse ngan kren naduh ba sdang khnang ba phin dup shai. Phi, U Blei u la jied ïa une u briew, u Apostol Paul, ba un rah ïa ka gospel kylleng, khamtam sha ki Jentil. Bad ngi tip barabor ba u Paul u dei u apostol sha ki Jentil. Nga ju ong barabor ïa ki briew kiba nga ïasyllok, kiba shakri ïa U Blei. Nga ju ong barabor ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ki apostol baroh, hynrei ngi dei ban ainguh kyrpang ïa U Blei na ka bynta une u briew, uba don ka jingkhot kaba shai kdar ba un long u apostol sha ki Jentil, kaba kynthup ïa ngi ruh ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi shane ngi dei ki Jentil ha ka rukom kheiñ jong ki Jiw. Bad lada ym don une u briew, lehse nga lah ban ong kan pynsuki ïa ka jingpynpoi ïa ka gospel wat sha ngi ruh. Hynrei sa kawei ruh ngan ong, lada ym don u apostol Paul, lehse ngin ym sngewthuh than ruh ïa ka balang kaba long ka met ka jong U Trai. Ngin ym sngewthuh than ruh ïa ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin ym sngewthuh than ïa ka jingmut jong ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Ngin ym sngewthuh than ruh ïa kata ka jinglong ka jong u briew ba don hapoh U Jisu Khrist. Ngin ym sngewthuh than ruh wat ïa, lada ngan kren beit lei lei, ngin ym sngewthuh ei ei ruh em ïa ka jingshakri Blei kaba ha kine ki sngi ki jong ngi. Une u dei u briew ba U Blei u la ai kyrpang sha ki Jentil bad sha ka balang kaba long ka met ka jong U Trai. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi kumno ba une u apostol Paul u ïaid lynti. U la shah ïalam na kawei ka jaka ban bishar ïa u sha kawei ka jaka ban bishar ïa u. La phi pule u la leit ban phla ïa ka jingkylla kaba mut ka jong u, poi sha Makedonia. Nangta de u poi sha Ephesus. Nangta u mih noh nangto na Ephesus. Ba phin da pule na ka Baibl ka don ka jingïa, u la kem ïa u Paul hangto hapoh ka jaka kaba u la bishar ïa u bad ki kem ïa u, nangta la rah ïa u kylleng, nangta u la leit ïeng kylleng kylleng, la bishar, la sympat ïa u, nangta une u briew u la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Hapdeng jong ka jingshakri Blei u dei u briew ba shlur, uba don ka jingstad, u don ka jingaiei na U Blei. U lah ban ïasaid, u la dei dei ban ïap, u la lait. Bad ha ka lynnong kaba 25 lada phin pule, u apostol Paul u leh kawei ka kam. Hadien ba ki la bishar ïa u, hadien ba ki la bishar ïa ki court kiba bun, une u briew namar u don ka jingstad, u appeal shaduh sha u Kaisar, sha ka hima Rom. Bad ynda u appeal sha u Kaisar, phi pule na ka Baibl, la hap ban ïalam ïa u sha u Kaisar sha ka hima Rom. Bad da phi peit ba u Paul u leit da ka lieng sha Rom ryngkat bad ki shipai. Map ïa nga, ryngkat bad kito ki nongñiah lieng. Ym dei tang kata, u leit ruh ryngkat bad ki 76, 276 ki mynsiem lane ki briew, ki koidi kiba ïadon lang ha kane ka lieng, kiba dei ban ïoh ïa ka jingbishar na u Kaisar. Bad phi pule ka jingïaid lynti ka jong une u briew, ka dei kaba eh palat ha kane ka jingïaid lieng ka jong u. Phi lah phin mutdur ba u thoh hangne ha ka Baibl. La phi pule naduh ka lynnong kaba 27, ka don ka eriong kaba jur kaba kim don jingkyrmen. Phi pule ka lynnong kaba 27, ka dkhot ba 20 ong, ka sngi lymne ki khlur kim shym paw shuh ha ngi bun sngi, ka eriong kaba jur ka la ban khia ha ngi, ka jingkyrmen ban im ka la duh noh baroh. Hynrei da phi pule bha, une u briew u don ka jingïohi na U Blei, u ïohsngew na U Trai, u don ka calling ka jong U Blei. U ong ïa kine ki ktien, u ong ïa kine ki briew, u ong, la ïeng hajan jong nga ha kane ka miet u angel U Blei, u jong uba nga long ïa uba nga shakri. U ong, wat sheptieng, ka dei me ban ïeng ha khmat u Kaisar. Phin da pule ïa kine ki jingjia, ka long ka jingai mynsiem kaba khraw ïa ngi. Kawei kaba nga lap ha ka jingshem jong nga, ba ki briew kiba don ka jingkhot na U Blei, bad kiba U Blei u mut ban pynpoi ïa ki sha ka jaka kaba U Blei u la buh, wat la ka don ka jingduh jingkyrmen ban im ha kane ka duriaw, pynban wat lada ki ïakynduh jingeh, hynrei U Blei un pynjyllad ba kin ïoh lait kumno re kumno. Bad kawei kaba nga sngewtynnat hangne, lehse ngan shu kren khyndiat ïa kane kum ka jinglamphrang, shuwa ba ngin pule, ngin ïakren ïa kane ka lynnong Melita. Kawei kaba nga sngewtynnat hangne ka dei ba phin da pule ïa kane ka jingjia, 276 ki briew ki don hapoh kane ka jahaj, kane ka lieng. Ki la dei ban ïap jyllop hapoh ka duriaw, hapdeng ka eriong. Mutdur 14 miet, khlem bam khlem dih, ym tip sngi ym tip miet. Ka jingjynjar, ka jingpait lieng kaba shyrkhei. 276 ki briew ki la dei ban ïap. Ki lait im dei tang na ka daw jong uwei u briew uba don ka jingkhot na U Blei, ba uta u dei u Paul. Ka dei ka jinghikai kaba khraw bha kane. Ba ma nga bad ma phi haba ngi shakri ïa U Trai, ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ba kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, ngi don ka jinglong kaba U Blei u la ai ïa ngi, ba haba ngi don ka jingkhot, kito kiba don lang bad ngi kin lait im. Namar ba ngi don ki briew kiba khot da U Blei. Phi dei phin sngewthuh ïa kata ban kheiñkor ïa la ka jong ka jingkhot, ban kheiñkor ïa la ka jong ka jingpynim kaba phi ïoh na U Trai. Namar lada phi don ïa ka jingthmu kaba U Blei u la plan ïa ka jingim jong phi, un pyndep ïa kata. Wat duh jingkyrmen, ïaid beit shakhmat, shakri beit ïa U Blei. Bad kine ki la ïakynduh ïa ka jingpait lieng bad ki la shu hap ban ïa jngi kumto. Kat kiba don la ka lad, halor ki lyntang, halor kito ki tiar ki tar. Bad namar ba U Blei u la dep kren lem bad u Paul ba kan ym jah kawei ruh ka mynsiem, ka jia shisha kumta. Baibl ka ong ki la ïalait im baroh bad ki la leit poi sha ka ryngkew. Bad na ki poi sha ryngkew, ka Baibl ka ong, ka lynnong kaba 28 jong Ki Kam Apostol, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong, ynda ngi la ïoh lait im, ngi la ïatip ba la khot kyrteng ïa kata ka dewlynnong, ka dewlynnong Melita. Ynda la poi ha kane ka dewlynnong Melita kaba don hapdeng ka duriaw, ki don ki briew kiba shong hangne kiba dang long nongkyndong longdum. Hynrei kawei kaba phylla hangne ka long ba kine ki briew ki pyni ïa ka jingshem sngewbha ïa kine ki briew. Ki leh bha, ki sliew ding, namar ka don ka jingslap, ong ka Baibl. Bad da phi peit bha hangne, ynda haba ki ïa sliew ding, u Apostol Paul u ïarap kam ha kane ka jaka ban ïa pynmeh ding, u leit khar dieng. Shibah ki dieng, ong ka Baibl, ba u leit ban thang ïa ka hapoh ka ding. Bad katba u dang thang ïa ki dieng hapoh ka ding, um shym tip ba hapoh jong utu u dieng don u saiñpuh, u saiñpuh uba sniew bha, uba long bih. Ynda namar ka jingkhluit jong ka ding, u mih napoh jong katu ka dieng bad u snoh ha ka kti ka jong u Apostol Paul. Bad haba kita ki briew kiba long ki nongkyndong ki ïohi ïa uta u bseiñ ba u sdien ha ka kti jong ki, ki ïa ong paralok, khlem artatien, une u briew u dei u nongpynïap briew. Uba u la ïoh lait na ka duriaw ka kput kam shym la shah ïa u ba un im. Pynban haba u la kynther noh ïa uta u mrad ha ding, u khlem pang ei ei. Nga kwah ngan, nga la ju kren ïa kane bun bun sien, ka dei kawei na ki jingkyrkhu kiba khraw kiba nga ïoh na kane ka jingjia. Phi, kaba nyngkong eh ka dei, une u bseiñ uba long poisonous, uba long u kynja bseiñ uba sniew bha uba don hangne, uba lada u dem une u puh, u briew u lah ban ïap tang shiphang. Mutdur ba kane ka jingjia ka i kumba ka long khlak. Balei ka i kumba ka long khlak? Namar da phi pule hangne, une u bseiñ u khlem jia ïa ki koidi kiba dei ki bym tip Blei, ong noh da kata ka ktien, kiba im ka jingim kaba sniew, kaba kulmar. Hynrei kane ka jingjia, une u bseiñ u snoh pynban ha ka kti ka jong u briew uba shakri shisha ïa U Blei, uba don ka jingkhot na U Blei. Kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. U bseiñ u khlem leit snoh ha ka kti jong uba bymman, u snoh ha ka kti jong u briew uba shakri ïa U Blei. Phi, ka reaction lane ka rukom kren jong ki briew ha kato ka por ïa u Paul ka dei, ki ong ba une u briew u dei u nongpynïap briew. Namar ki ïohi ïa u bseiñ ba u snoh. Nga kwah ngan wallam ïa ka sha ka jingim jong ngi kiba ngi im ha kine ki sngi kum ki briew kiba shakri ïa U Blei. Lada phi don ka jingkhot na U Blei bad phi mut ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei, wat leit klet ïa kane, kin don ki saiñpuh kiban wan snoh khyllah ha ka kti ka jong phi. Kan don ka jingjia, nga buh kumta, kaba khyllah, kaba jia ha ka jingim jong phi, kaba kan pynlyngngoh, lehse kan pyntharai sniew wat ïa kiba ïa shakri lang bad phi, lane kiba ha ïing jong phi, lane wat ki marjan marpa, ki paralok jong phi. Kane ka jingjia ka ai mynsiem ïa nga ba teng teng da ki jia kiei kiei kiba kim dei ban jia sha ngi kiba shakri U Blei, da ka jia pynban sha ngi, ka i long khyllah. Hynrei kynmaw, kawei pa kawei ka jingjia ha ki briew ki jong U Blei, lada ngi nang ïa kane ka nongrim kaba nga hikai nangne, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Phi i, ynda u bseiñ u snoh ha ka kti ka jong u Apostol Paul, kawei kaba nga ïohi nangne ka dei, ki briew ki ong beit u dei u nongpynïap briew namar ki ïohi ba kaba sniew ka jia. Phin ïohi ki briew, ynda phi shakri Blei, ynda ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba sniew ha ka jingim jong phi, kaba jia wat lada phi duwai, phi shakri, phi leit jingïaseng. Ngan ïathuh ïa phi, ynda ki ïohi ba ka jia pynban kaba sniew ha ka jingim, ha ka ïing jong phi, kin sdang ban kren sniew ïa phi. Wat leit sngewphylla ïa kata. Phi, kaba nyngkong eh kaba ngan pyni hangne ka dei, u Apostol Paul u khlem sngap ïa kane ka jingong jong ki, ka remark lane ka comments jong ki. U khlem pynshah shkor. Balei um pynshah shkor? Namar u tip beit ba ngam don jingpynrem ha ka jingim jong nga. Nga khlem leh ei ei, nga don hangne, nga khar dieng, nga don ha ka plan jong U Blei. Hynrei kane ka bseiñ ka snoh ha ka kti, na kata ka daw ngam don jingpynrem. Ba wat lada ka jia, wat lada ki briew ki ong kumno kumno, ngam sngap. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ïa phi ka dei, wat pynshah shkor ïa ka jingong ki briew haba ki ïohi ba ka jia kaba sniew ha ka jingim jong phi. Nai pynshah shkor. Ka kham sniew ban ïa ka bih jong utu u seiñpuh, ka kham sniew kane ka jingkren jong ki briew lada phi pynshah shkor. Phi, u Apostol Paul kaba nyngkong eh kaba u jop ka dei, u khlem pynshah shkor ïa ka jingong jong kine ki nongkyndong. Ki ong u dei u nongpynïap briew. Lada phin pule bha ïa u Paul ha ki jingim ka jong u kaba mynshuwa, u don shisha te ha ka por ba lynthem maw ïa u Stephen. Lehse lada u Apostol Paul un sngap ïa kane ka ktien ba ki ong, oh, une u briew u dei u nongpynïap briew, un da wanrah biang shadien, un pyrkhat, un ong, oh, imat kane ka jia namar nga la ïa noh lang ïa u maw, nga la sumar ki jaiñ ïa ki jong Stephen bad nga la ïa don bynta lang ha kaba ïa lynthem maw ïa u Stephen, imat kane ka jia shisha imat namar ba nga la leh kumto. Phi, ka jingkren jong ki briew lada phi pynshah shkor kan ïalam ïa phi sha ka jingim jong phi kaba la dep. Bad kan pynpyrkhat sah ïa kaei kaba U Blei u la klet, kan pynkynmaw ïa phi bad phin poi ka jaka jong ka jingpynrem, kan puh ka bseiñ, kan ktah ka jingkren ki briew, phin poi sha ka jingphai dien, phin jot syndon ha ka jingïaid lynti. Nang ïa ka jingïaid lynti ka jong u Apostol Paul ha kane ka por. U Apostol Paul u khlem shah ban sngap ïa ka jingkren jong ki briew. U khlem pyrkhat ïa ka past jong u. Um kynmaw shuh namar U Blei u la map ïa u. Bad kaba ar, nga sngewtynnat ba ïa kane ka ktien ka Baibl ka ong, pynban haba u la kynther noh ïa uta u mrad ha ka ding. Nga sngewtynnat ba ïa kane ka ktien ba ong, u khlem pang ei ei. Balei phim ïoh ïa kata ka ktien ha ka dohnud jong phi ïa kane ka por? Ban ong, Trai, A Blei, wat lada ka snoh ha nga shibun kiei kiei, Trai, ngan kynther ïa ka shisyndon. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan da kham kren bniah ïa ka. Phi, u Apostol Paul haba u snoh une u bseiñ ha ka kti, u ïohsngew ïa ka jingkren jong ki briew. Lada un peit sah ïa une u bseiñ bad un pyrkhat, balei snoh? Tang shiphang un puh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kaba ar, Lada u Apostol Paul un ailad ïa ka jingsheptieng, une u bseiñ un pynïap ïa u. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Apostol Paul u khlem ailad ïa ka jingpynrem, u khlem ailad ïa ka jingsheptieng, u khlem delay ruh, khlem pynslem ban pyrkhat. Marshen snoh, marshen kynther. Kata ka dei ka ktien kaba best tam lada phi mut phin shakri ïa U Blei. Phi, marshen snoh, marshen kynther. Une u bseiñ u dang shu snoh, u dang rynsied na ding ha ka kti ka jong une u briew. Bad marshen snoh, marshen kynther biang ha ding. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien ha ka jingim jong phi. Nai shong pyrkhat balei ka jia kumto ïa nga. Leit ïathuh khana sa sha ki briew. Phah duwai kylleng kylleng. Sdang ban leit kylli pat nga khlem leh ei ei. Leit ïarap, leit wad jingïada ïa lade na ka jingong jong ki briew. Sdang ban analyse, ban ïa batai ïa kane. Phi leh kumta te uto u bseiñ kan kyllain ïa phi, kan buh phin ïap hangto hi. U Apostol Paul u khlem ai por khyndiat ruh ïa u bseiñ ba un shong ha ka kti ka jong u. Ka Baibl ka ong u la kynther noh ïa u ha ding bad u khlem pang ei ei. Kata ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat palat haba nga pule kane ka jingjia. Kawei na kiba nga shait sngewtynnat. Bad ngan ym kyrkieh ïa kane kaba nga kren namar nga sngewthuh ka dei kaba donkam haduh katta katta. Phi ïohi hangne ba haba u kynther ïa une u bseiñ. Ïoh bha ïa kane ka point. Phi i, u khlem duwai, u khlem duwai, ka khlem ong ne ba u snoh u bseiñ ha ka kti bad u Apostol Paul u duwai, ka khlem ong kumta. Ka khlem ong ba u duwai u ïam, ta u duwai nangta u kyrpad ïa U Blei u leh, ka khlem ong kumta. Nai duwai lada ka snoh ka bseiñ. Ngan buh da kata ka ktien, nai duwai. Phi, bun bah ki briew ki duwai ïa ka bym dei ban duwai. Ki don ki nongrim phi kiba nga kwah ngan ong ïa phi kiba ngi dei ïa kaban pynbeit ha kane ka jingkren kaba nga kren ïa phi. Ki don ki nongrim kiba ngim dei ban duwai ïa ka bym dei ban duwai. Duwai ïa kaba dei ban duwai, ïa ka bym dei ban duwai wat duwai. Lada u Apostol Paul ne un leh riewblei, un leh kynja mynsiem hangne, un sdang duwai, u la kut. Kine ki bseiñ hangne nga la pule ki version kiba bun jong ka Bible, ki reference kiba bun ki thoh ïa une u bseiñ uba don hangne ba u dei uba long bih haduh katta. Tang ba u dem ha ka kti, ka bih ka la par sha ka met jong u. Katno tam lada un da puh ïa u. Phi i, u Apostol Paul um don por ban duwai. Nga kwah ba phin da sngap bha ïa kane. Da ka wan snoh kaei kaei kaba jia kylla ha ka jingim jong phi, ha ka jingmut nyngkong ka snoh, ka ktah ïa ka jingpyrkhat. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat nym pyrkhat, wat nym ai jaka. Lada phi lah hi, leh kumba leh u Apostol Paul. Marshen snoh hi, marshen kynther. Um pat lah grip, um pat lah kyllain bha. Marshen snoh hi te marshen kynther. Phin ïohi kan hap kloi hading. Phi tip, kane ka point ka dei kaba nga kwah ba phin ïoh ha ka jingim jong phi. Ka jingkynther, sngap bha. Ka jingkynther ka dei ka jingjied ka jong u Apostol Paul. Ngam tip phi sngewthuh ne em ïa kaei kaba nga mut ban kren. Phi, ka jingkynther ka dei ka jingjied. Phi, lada u jied ban ym kynther, u pyrshang ban wad jingïarap na ki briew, ban ong, weng lem une u bseiñ, lane pynïap, lane leh kumno, lane ngin ïaleh kumno. U la kut, u la shah puh, u la kut, hynrei ka jingkynther ka dei ka jingjied. Um duwai, u kynther. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ïa kaei kaei kaba phim dei ban duwai, nai duwai, kaba phi dei ban kynther. Shim ïa ka rai, ai ka choice kan dei ka jong phi, ka jingjied ka dei ka jong phi. Ba haba ka snoh, kynther. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Namar nga ïohi ïa kane ba kiba bun bah ki briew kim treh kynther. Balei phim kynther ïa ka jingkhuslai, ka jing, shu duwai sah, Phi khuslai sah, phi shong ka depression, ka anxiety. Balei phi ailad ïa kato ka bih seiñiong ba kan rung ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi? Bad ba phi sngap ïa ka jingong ki briew, bad phi ïam marwei marwei, bad phi sngew long hurt, phi mong shapoh, bad ka don ka ïalam ïa phi sha ka anxiety, sha kato ka jingkhuslai, sha kato ka jingbitar, bad nangta dei ka pynpoi ïa phi sha ka jaka ba phin long depressed ruh. Ka daw ka dei ba naduh ba snoh nyngkong phi entertain, phi pyrshang, phi ïakren, phi ailad, phi thiah ryngkat bad kato ka bseiñ. Nga duwai mynta ka sngi, ïoh ïa kane ka jinghikai, balei phim sdang ban kynther noh? Kynther. Phi ka bor ban kynther, kane ka jinglah ban kynther na ka jingim ka dei kaba donkam haduh katta katta. Wat ka jingbakla jong phi ruh, balei phim kynther? Pan map na U Trai, kynther la dep. La phi ïathut ïamong bad ki briew ruh, kynther noh, map noh ïa ki briew, klet noh, nai entertain sa ïa ka. Nai buh nud ïa ka dohnud, ka dei ka bih ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Don mano mano ba kren sniew ïa phi ki ktien, wat ai kin rung sha ka dohnud jong phi. Wat ai kin rung sha ka jingmut jong phi. Kynther noh ïa ki ktien baroh, ïeit ïa ki briew baroh, ïaid kumta. Phin ïohi ka jingjop. Wat ngan buh ïa kane ka ktien. Wat ki jingjia kiba sniew kiba jia ha ka ïing jong phi ruh, nai pyrkhat sah. U Blei u tip. Balei phin pyrkhat sah ïa kaba phim lah leh ei ei? Kynther. Wat sha kawei ruh kan snoh ka jingim jong phi. Namar phi don ka jingkhot na U Blei. Nai lap miet ka ïa peit bseiñ, ka ïa batai kane ka bseiñ ban ïa analyse, ban ïa pyrkhat ïa kiei kiei, shu kynther kloi. Sngap, ngan ong ïa phi kane ka ktien. Lada phi lah wat ïa ka jingpang haba ka wan ïaleh ïa ka jingim jong phi, balei phim shim ïa kane ka iktiar ban ong, Trai, ngan kynther ïa kane ka jingpang na ka met jong nga ba ka dei ban hap shisyndon. Jisu la dep bah ïa ka jingpang jong nga bad jong phi. U Apostol Paul hangne u tip ïa ka jingong jong u Jisu na ka gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 12. U ong, kine ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit. Kin beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Wat ka bih kan ym lah ban pynsniew ïa ki. U tip ïa kata ka jingkular. Kin rah noh ïa ki bseiñ. Kin ïuh ïa ki ñiar tham. Kata ka dei ka jingong jong u Jisu. U Apostol Paul u tip ïa kine ki jingkular, na kata ka daw ba ka snoh ka bseiñ te u kynther. U tip ba u dei u briew ba don ka jingkhot, u don ka iktiar, u don ka bor, u kynther kloi. Nai long panic. Kane ka dei kaba donkam bha. Ynda snoh bseiñ ha ka kti jong u briew, phi, wat uba la shlur kano kano ruh, kylla bad dur, kylla bad dar. Hynrei hangne ka khlem thoh ba u Paul u kylla dur, em. Ka snoh ka bseiñ u kynther beiñ. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shah kaei kaei ruh kan pynkylla dur ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Wat shah, kynther. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka ktien ba ong kynther. Bad ka Baibl ka ong khlem pang ei ei. Lada phi kynther noh, phin ym pang ei ei ruh. Phi ailad ba kan shong sah, kan sdang ka jingpang ha ka jingim jong phi. Ka don ka jingjia kaba kumno kumno, kynther, ka ma ïa dep shito. Ngan bud da kata ka ktien. Namar baroh kaba jia ha ka jingim jong phi kam jia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Kynther, ïaid shakhmat. Nai sngap ka comments jong no jong no. Ïaid shakhmat bad U Blei. Phi don ka jingkhot kaba khraw na U Blei. Bad phi pule kane ka Baibl, kine ki briew, ynda u la kynther ha ding ruh, ki dang expect hi ïa kaba sniew. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew, ka opinion jong ki briew ka dei barabor kumta. Wat haba u la kynther, u khlem lei lei, u khlem tieng, u khlem pang. Hynrei ka jingkhmih lynti jong ki briew hi ïa ka jingsniew ha ka jingim jong ki briew ba shakri Blei, ka don beit hi. Ki ap beit. Nga sa ïohi ïa kata. Ong, sa peit kai katno sngi. Sa peit kai katno sngi un ïeng. Don kiba ong u sohjew te u sohjew, un kylla soh thiang shano. Kata ka dei ka opinion jong ki briew kiba long sheep, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Wat sngap khyndiat ruh. Peit, la kynther te ha ding, u khlem pang ei ei, ka Baibl ka ong. Hynrei phi pule ka dkhot kaba 6, ka ong kumno, ka ong, hynrei ki la khmih lynti ba un siep noh lane ba un sa kylla niap shisyndon. Phi, kata ka dei ka jinglong jong ki briew ki bym tip Blei. Wat kiba tip Blei teng teng ki dang khmih lynti ba kan jia kaba sniew ha ki briew kiba shakri ïa U Blei. Duwai mynta ka sngi ba phin kynther kata ka jinglong. Kine ki briew bapli dei nongkyndong. Nga kwah ba phin ïoh ruh ïa kata ka ktien. Lada don ba tharai sniew phi, da don ba kren sniew phi, shu kheiñ nongkyndong. Kan kham suk ïa phi, phin ïaid shakhmat. Kine ki nongkyndong kim ïahap ïa u Paul. U Paul u dei u briew ba nang ba stad ba mih na hapoh ka nongbah kaba pawnam tam. U dei u briew ba im ka jingim kaba halor, ba u dei ba tip ïa U Blei, ba don ka jingkhot. U poi hangne dollong, ki nongkyndong suda kine, ba tang ka jaiñ u khlem phong bha. Ngan ïathuh ïa phi, na ki kren kine u ne sngap leh ïa u. Don ki briew kiba sngap ïa ki nongkyndong. Haba nga ong nongkyndong ne ngam kren beiñ ïa ki nongkyndong, hynrei nga kren hangne ba phin ïohi ba ki dei kiba dang sahdien, kiba dang long, ki dang dum, ong beit da kata ka ktien. Balei phim shim kumta ïa ka opinion jong ki briew, ïa ka comments jong ki briew kaba long negative, kaba ym ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong phi? Lada phi tip ba ka dei kaba bakla, balei phim shu ñiew nongkyndong ïa kata bad kan suk ïa phi? Kan ther kata ïaid shakhmat. Mar ïakren ka jait bad ka jait. Don kiba pynbna sniew ïa phi ruh, ïa la ïaid. Mar ïakhmih lynti kaba sniew ruh, phi ïa la ïaid shakhmat, la tip bym lei lei. Kheiñ nongkyndong, nong beit kata ka ktien. Ka Baibl ka ong, ki khmih lynti ba un sa siep noh lane ba un sa kyllon ïap. Hynrei, kwah phin ïoh ïa kata ka ktien hynrei. Haba ki dang ïakhmih lynti slem, ki ïohi ba um shym sniew ei ei ruh. Ki kylla jingmut, ym dei ba ki kylla bamut, hynrei ki kylla ka jingmut, bad ki ïa ong u long U Blei. Nga sngewtynnat ïa kata ka ktien. Phi, ki briew barabor ki shait long kumta. Khmih lynti ba phin hiar, ba phin poi sha ka jingduh, sha ka jingkordit, sha ka jingjynjar, bad haba phi khlem poi shata, ïohi pynban ba U Blei u pynkyrkhu ïa phi, u kyntiew ïa phi, u ïalam ïa phi, ba phi nang khraw, nang kiew, nang poi shajrong. Ynda ki ïohi pat kumta, ki sdang sa ka ïaroh pat. Kata ka dei ka jinglong ki briew. Ta ka daw nai sngap ïa ka jingong ki briew, nai kren beiñ, nai ong ei, ïaid beit shakhmat. Mut ruh tang shiphang ki nang pyrkhat duh nongpynïap briew, hadien da ki ïohi ba um khlem lei lei ruh, dang khmih lynti hi kaba sniew. Ynda ba ki khmih lynti slem pat, ki ïohi pynban ba u long normal beit, u ïaid beit shakhmat. Ki pyrkhat une u dei U Blei. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew. Na kata ka daw long kum u Apostol Paul, nai pyrkhat, nai peit ïa u bseiñ, kynther kloi, kynther ka ktien ki briew, kheiñ nongkyndong ïa ki briew, ïaid beit shakhmat. Ynda phi pule na ka Baibl, sngap ma ngan pyni. Hajan kata ka jaka don ka khyndew ka jong u rangbah kata ka dollong. Ka mut u kynja rangbah shnong. La ai kyrteng ïa une ba u kyrteng u Publius. Une u la pdiang ïa ngi ba u la sumar bha ïa ngi lai sngi da kaba leh burom. Mutdur. Ha kane ka jaka, ynda haba u Apostol Paul u ïaid shakhmat u kynther, ynda ka la jia ka kam ba phin ïohi ka don ka jingshem sngewbha na U Blei. Haba U Blei u shem sngewbha, phin shem sngewbha na ki briew. Phi ïohi, ynda u shem sngewbha na U Blei, u shem sngewbha na ki briew. Kata ka dei ka ktien. Don ki briew kiba khlem shem sngewbha na U Blei, bad ki shu sniew sa ka mynsiem namar bym don ba ithuh ba pdiang ïa ki. Nga kwah ba phin ym wad ïa kata, wad ba U Blei un shem sngewbha ïa phi da kaba phi kynther ïa kiei kiei ha ka jingim, shu ïaid shakhmat. Nai bat nud ino ino, ïaid da ka jingïeit ka jong U Blei. Bad haba U Blei u shem sngewbha, u pynshem sngewbha ïa une u briew ba long rangbah shnong. Apostol Paul u ïoh ïa ka authority hangne ïa ki nongïalam. Bad ka jia kumno peit. Ka la jia ruh ba u kpa jong uta u Publius u pang khie shoh bad sohot. Phi, u leit hangne une u khun uba long rangbah shnong, u pdiang ïa u Paul. Hynrei u don pat u kpa jong u uba pang sohot, u pang khie shoh. U khot ïa u Apostol Paul. Phi, U Blei u lah ban pyndonkam ïa phi wat ha ka dollong Melita. Ha kiwei ki kyntien, u lah ban pyndonkam ïa phi ha ka jaka kaba phi shah kyntait, ka jaka kaba ym don lynti ïa phi ban poi shano shano ruh. Hangta U Blei u lah ban pyndonkam ïa phi. Ai ngin dei kita ki briew kiba shakri ïa U Blei da kata ka rukom. Phi poi hangno hangno ruh, ïohi lypa ïa kata ba U Blei un pyndonkam ïa phi hangno hangno ruh. U lah U Blei. Haba u ïalam ïa phi hangno hangno ruh, u lah U Blei ban pyndonkam ïa phi na bynta kiwei pat. Peit ka Baibl ka ong, haba u Paul u la leit rung bad haba u la duwai, Ïoh ba ïa kane ka point. Bad u la buh ïa la ki kti ha u. Te la pynkhiah ïa u. La don, ynda la leh kine kiwei ruh kiba don ki jingpang ha kata ka dollnong ki la wan ha u ba u la pynkhiah ïa ki. Hangne kine ki briew ne nga tharai ki la bynnud wat ïa jong Apostol Paul ba kin ïaleit noh, ki ai shibun ki jingai burom, ki pynmih noh ïa ki shibun ha ka lieng, ki da buh ruh shibun kiei kiei kiba kordor ha ka lieng. Ka lah ban long ka ksiar ka rupa, ka bam ka dih, ka riam ka beit, hangne ki lah ban ai lut baroh. Sngap ngan pyni ïa phi. Wat leit klet ïa kane ka ktien kaba ong kumne. Ngan da pule biang, ka ong, u Paul u la leit rung bad u la duwai, nga kwah phin da ïoh ïa kane ka ktien, bad u la buh ïa la ki kti, te la pynkhiah ïa u. Phi sngap ha. Kane ka kti kaba u Apostol Paul u buh kti, kaba wallam ka jingkhiah ïa une u kpa jong une u rangbah shnong, ka dei ka kti kaba la snoh bseiñ teng, kaba la jop ïa ki saiñpuh, kaba la lah ïa kaban kynther hading ïa kaba snoh ha ka kti ka jong u. Kane ka kti ka dei kaba la snoh teng ka saiñpuh, ngan ong ïa kata ka ktien. Da kajuh ka kti kaba la snoh u saiñpuh, bad haba kane ka kti ka khlem lei lei ka la pass ïa kato ka test. Da kajuh ka kti u buh kti ïa une u briew ba pang, ka jingkhiah ka wan. Kata ka dei ka principle, ka nongrim kaba U Blei un ym ïaid lait. Lada phi ngeit ne phim ngeit, kata ka dei ka ktien kaba U Blei un ym ïaid lait. Don ki briew ba ka kti jong ki ka khuid ba jem, ym don ei ei, khlem snoh wat tang i skaiñ pyrjong ruh. Don ki briew kiba shakri Blei kiba khlem ïakynduh khyndiat ruh, wat tang i wieh ne i nui nui khñiang ne i thaba lieh ruh i khlem da snoh ba. Bad ki kwah ban ïohi ïa kiba dkoh ba kin ïaid, ïa kiba matlah ba kin peit. U Blei um ju leh kumta. Phi kwah phin ïohi ba U Blei u pynkup ïa phi ka iktiar kaba kham halor, phin hap ban pass ïa ka test ruh kaba kham halor. Namar da kajuh ka kti kaba jop ïa ka saiñpuh, da kajuh ka kti kan wallam jingkyrkhu ïa kine ki briew ba pang. Kaba kren shaphang ka jingshakri Blei kaba phi hap ban ïaid bad U Blei. Phi hap ban rung lyngba ki lawarding, ki duriaw, ki eriong, ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim. Bad haba phi rung hapdeng kiba bun ki test jong ka jingim, phin sa ïohi ba phi long fit na ka bynta kaei kaei kaba khraw. Nga ïohi ïa kata ha ka Baibl, ym lah len ïa kata. Ym shym don uwei ruh u briew jong U Blei ha ka Baibl uba nga ïohi ba U Blei u pyndonkam radbah uba ïaid na ba suk. Ym don uwei ruh, baroh ki rung lyngba ki lawarding jong ka jingim. Te nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ba da kajuh ka kti kaba la jop ïa ki saiñpuh, la pyndonkam da kajuh ka kti ban pynsleh, ban pynkhiah ïa kine ki briew kiba bun ha kine ki shnong. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin pdiang ïa kane ka jinghikai. Nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, ba U Blei u don ka jingkhot ïa ka jingim jong phi. Phi lah ban ïakynduh jingeh kawei hadien kawei. Hynrei phin ïohi ba lada phi nud ban kynther ban ïaid shakhmat, da kata kajuh hi U Blei un pynlong ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi sha kito ki briew. To ngin ainguh ïa U Blei namar kane ka khubor kaba phi ïohsngew. Namar kane ka dei ka ktien kaba donkam bha, nga kwah ba phin sngap bha ïa kane bunsien, pyrkhat bha, ai ka long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. Pyntreikam ruh ïa ka. Ko Pa, ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa me, A Blei, ba me ai ha nga ïa kane ka ktien ka jong me, ba nga lah mynta ka sngi katto katne ban kren da ka jingpynpaw bad da ka jingshai ka jong me. Bad ai bor, ko Pa, ïa ki briew kiba ïakynduh shibun kiei kiei ba kin kynther, ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong me. Trai, men ïoh ka burom, men ïoh ka burom, men ïoh ka burom. Men ïoh ka burom, A Blei. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.